Ai ku Balei bangakerku ya pi barok ki basngap ya kani ka program Morning Manna. Ka khubor ka bangina pusan ha kani ka por ka long. Balei ka don ka Jingphaidien ka bakrau ha ki Sngi ki Bakhatduh. Ka Bible ka yathu shai ba shibun ba ki riunget ha ki Sngi ki Bakhatduh kin hap na ka jinget bat kin Phaidien. Kam tam lelei ha shwa ba Jisu un wan ban rong no ki riu khu ba shwa ban pan pau no yauta unong sin shat la du unong sin shat lam ler ubrei ukris lam ler hakata kapor kindon shibun ki ban hap na ka jinget bat ha ka jing sin shat du ukris lam ler lelei ki babun ki bom nget ya ublei kin sha syukor hadu banda biang ha ki jing syukor ki buj senti ki jing lam ler jong kris lam ler un sin sha da ka jing syukor un sin sha da ka lam ler bat bun ki nget ya ka lam ler bat bun kin sha syukor ha kata ka jing syukor ka jong ukris lam ler ngine pet iki arteli ki daw balei Bakhatduh ke Jingphaidien ke bakrau ha ki Sngi ki Bakhatduh. Ka beningkong ka dei ka jing pensyashkor ha ki jing hikai bakala. Ka shiti ka jong apostol Paul syau Timothy. Ka lenong ka basau ka dekhot ka beningkong bar ka baar ka ong kumni. Henry umensimu ong syai bahagi yang ki Bakhatduh. Don ki ban hap no na ka jinget da ka pensyashkor ha ki mensim basyukor bat hakinong bat kijing hikai ki ksui da kijing le arsap ki briu ki bakren lam ler bala thang sau ya kijing ya tip lem jong ki kumda unar sau kijing hikai ki baper ki bapen bakla na kijing nget ka basisha ka ktin ublei kijing batai babakala kijing batai ki baya pher baklabak na ka nongrim ka ktin ublei kin mi bat kin yai mi hakini ki Sngi ki Bakhatduh ngi im menta bar ngi don ha ka juk jong ka jing trei kam ka social media ka bala influence ya ka perthai bar ka wei ya ka imlang salang ka jing mi jong ki Facebook ki Instagram ki YouTube bat ki rensan social media ki baper ki ba da ka basuk la ban pen priang ki jing hikai ka babha la ban pen priang ki jing hikai ka basniu la ban pen priang ki jing hikai ki ksut ya ki jinget ki ksut ya ki jingle ki ksut ya ki jingle bakan japar thai bat ya kan no ka ba on pen priang la ban le leng bagi social media hakini ki Sngi deina kata kadau ngiyo i basibun ba ki riunget hakini ki Sngi ki dan hapreng ke jing kulmar jing mot hapreng ke jing artatin bat ke jing tolot no yar ke jinget jongki namar ki sngap ki pensyashkor ya ki jing hikai ki baper ki ba ki yo snow lengba ki social media rensan social media haki rukom baper dan na pring jongki ki la soksan ye lade kim kwa shu banet she ki jeseng badru ki ele persha ya ki jing hikai jong ka ktin ka jau blei ka basisha ka daw ka long namar ki la pensyashkor haki weipat ki jing hikai ki babakla ka Bible ka ong haka kitab jingkhen arposan lenong khot paningkong terter ka yathu shapang ki khun Israel ki badon saudong jongki ki Moab kini kinong Moab ki mani yo tau blei bal pior bat namar ba ki yo ngau ye ki jingkai jongkini kinong Moab ki yo i kur komle jongki bat ki khun Israel ban ya pen biang lang ya kata ka jing im jongki bat kini kinong Moab komta kili kersum haka shongkha shongman ka balong ka jing ijli hakmat ublei haka jing mani blei tau haka jing yashat haka jing le tamasa ka jong kinong Moab khun Israel kilai le persha ya ka an jau blei kila pensha skor kila penrung haka jing mot jongki haki khmat jongki ya ki jing hikai ya ki jing le jongki ne kinong mani blei tau ke jing bitaru blei ka bakrau kalawan persya ki khun Israel bat komta la penyap ya ki hakata ka Sngi arpo sau hajar ki kelon yap ki Israel namar ki la pentigit ya lade ha ki jing hikai bat ha ki jinget yo blei tau jong kinong Moab dei halor ka ni ka nongrim
ba uji suru haka kitab jingpen pau arlenong kidon arteli ki balang ki ba uji su udah kedau keti persyak yaki udah kenhed udah mai udah dumok yaki namar ba kila ailat ya jingkai babakla kipen sengau ke jingkai babakla kat hadu ba ki banget kila hap no de jinget haka syongka syongman haka bam kadi haki jingle pertai bar ki jinglong blade ha kita ki jinglong pertai ki bapunjat away na kita ki arteli ki balang na ki nyau balang ki bau jisu ukren haka kitab jingpen pau lengba u apostol Yohanes kawai ni kita ki ar balang kadai ka balang perkamos kawai pat kadai ka balang tiataira hakini ki balang la rung ke jinghikai ka ba pensenjor ya ke jinget ka ketidu blai bat ka bala ailat ya kata ke jinget ka ban penia bianglang bat ka pertai bat ki jinghikai ki ba bakla ki ba syukur ki la rung hakini ki balang kad hadu ban pen puut plak ya ke jinget jong ki babun hakani ka balang Bible ke YouTube naduk ke menengkong kani kadi ke but yo setan kumno ban panhap yo briu ban penjot yo briu ban ringno yo briu nagit anjo blai sya ki jingkai babakla u setan la penon kami ni ke trik persya ke im hakaba ulap wanra ye ke jingbatai ke bapher ya ke ktin ke jo blai ke bola kren haka im im haka jaka bakan bat scam triang ya ke ktin u blai Henry kala ko ngu ya ke jingkren jong setan kala pensyak skor ya ki jingkren jali jo jong u bat kumta kala kelon kram ha kata ke jinget dai na kata kada u Paul apostol u tho shau Timothy besti beningkong Timothy kala nong ba nengkong khot balai besau wong naga benta kani ong yame ba mensa hapo Ephesus bamen hukum ye kibriu bakim dei ban hikai ke jing hikai ke bapher lani bakim dei ban pensya skor ha ke jing hikai ke babakla kani kadai ke jing sokhia jong Paul ya ka balang bat ye ki riunget ha ka to ko por namar usngau thu ba ke jing pensya skor ha ke jing hikai babakla kapan kalon kram ye ki riunget na ke jinget ke basisha bat hagani ke por o polu tho ya gani ke city kidon arngot ki rangba ki bala kalon kram na ke jinget basisha wei de Himanius wei pat de Alexander kini kila kalalong hadin ki atiar jo setan namar ke jing pensya skor jong ki ha ke jing hikai ki babakla kani galong ke jing maham bat ke jing hikai na ke benta jongiru ba nginlong husiar nginlong start nginlong sian banom pensya skor haki jinghikai ki babakla haki doktrin jong ki ksut haki jinghikai jong ki ksut bat haki jinghikai ki ban yalam ya ki briu syaka bakanja perthai syaka jing senjor na ke jinget bat na ka nongrim ke badai kabaar ka dau balei ka dan ke Jingphaidien ka bakrau ki Sngi ki Bakhatduh ka shiti ka baar u apostol Paul syaki Tesloni kalenong ka baar kad khot kabalai ka ongkum ni wat ai ba uno ru un syukur ya pi da ka ba kumno ru na ba kata ka nom wan lemde jia shwa ka ta ga Jingphaidien ba on yo pan pauno yo ta ubriu jong ka pop ukun jong ka jingjat u apostol Paul ong wat ai ba uno ru un syukur ya pi da ka ba kumno ru haki Sngi ki Bakhatduh ki mensim jing syukur kin trei borba namar u setan utip bakapor jong u kala jankut artat un pendan kam un pha un hukum ye ki mensim jing syukur keleng la keleng ban trei haki banget bat haki bom nget deina kata kadau ngi osngo kini ki por kumno ki briu ki sha thok pisa ki sha seitu ka pisa nabang kumno ki briu ki sha thok haka jing pentame haka jing penbang haka jing kular ki bapher haka syongkha syongman lani ban yo kam yo jam lani haki rukam bapher ki briu kin ak kin le haki rukam bapher tang ban yo syukur ya ki briu tang ban yo pensniu tang ban yo penjot tang ban yo jing bentoy tang ban yo tu tang ban yo naki
ki syukur ya ki babon bat ngiyoi ki babon ba ki sya syukur haka imlang salang la kalong ki Kristan ki bomdei Kristan ki banget blai ni ki bomnget blai kumjo dei na kata kata upol ong bakane ka mensim jing syukur kala trei lupa nadu ka bamenchua namar kane ka mensim jing syukur ka wan no setan bat usaitan udan shibun ki mensim jing syukur ki trik ki buat kumno ban syukur ki briu bat khamtam ban panhap no iki na kata jinget ka basisha da ke jing syukur ya ki briu haki rukom baper u apostol Paul hakaju ka ne ka nong ka ar Thessalonica nong ka ar hakat khot ka basipo uyathu uong bat da ke jing syukur ke jing bom hok baro naga benta kita ki bajot na bakim shem lapriang ke jing i ya ke jing shisha ba on pen im yaki namar ba kibriu kim i chu i ke jing shisha kim i chu i ka ktin ublei kim i ke jing hikai ka bade biang ka ktin ublei henry ki mare shi ki eke ba kan ja perthei ki mare shi ki jing hikai ki ban penyas biang lang bat kata ka jinget jongki ke jing kwa jongki bat komta kin sya syukur hadu kata-kata Bible hang ni ka ong bah kapor ka jing sensyar jo umrat klau un sensyar de ka jing syukur de ka jing thok de ka jing lamler un pen thame ki briu bat shibun kin nget ya ka lamler kin le ki jing lamler bat hakani kapor ka jing sensyar ka lamler nyosnem ki babun kin sya syukur bat kin ong une ude ublei ubangi de ban mane namar ki jing syukur ki bapunjat un syukur ki briu kani kalong ka wei na ka daw balei ba ki briu ki phaidi no na ka jinget haki sngi ki Bakhatduh namar ka jing syukur bat ka jing sya syukur jongki dei na kata ka daw kalong ka badon kam yangi ki riunget haki ni ki sngi ban husiar ban pet ngor ban long sian bat ban yo mensim jong ka jing penyapher Kanang bangin sautu ka ka badai bar ka bomdai bangin om sya syukur. U apostol Yohanes ula keren syai haka shiti ka jong u Yohanes ka baningkong ka lenong ka basaw kat khot ka baningkong u ongkum ni ko heba it wat nget iki mensim baro. Henry to pintenju yet ya kita ki mensim laki long ne em na ublay na ba shibun kinong ya tul palam ler ki lek no sya ka perthei. Shibun ki jing hikai lamler, shibun ki surba lamler, shibun ki jing nong syukur ki wan syaka perthei, ban syukur yo banget, ban syukur yo banget, kam tam yo banget, ban phaidi no blay na jing shisha na ktin ublay. Kumta blay na jing yangi, na jing start na pendap do men sembakuj ba yalam syaka jing shisha baro. Unyarap banginom sya syukur, banginom hap haga jing syukur ki bapunjat jong ki briu, bat jong ki mensium jing syukur bat jong setan. Kani kalong ke jing hikai ke bakrau na ke benta jongi. Do blame kerku yangi haga ni kapor nganduai. Blay bo kapan jongi bahabreng haga kerteng Jesu ban Nazaret ukun jomi. Ngawan haga ni kapor ban duai naga benta ki bios ngawi ni kaktin ga jomi. Ngi im ki sngi ki Bakhatduh ki ba ki ba shitam ki sngi jong ke jing lamler ki sngi jong ke jing jelai ki jing kharoi ki jing syukur bat ki jing hikai ki jing le ki ba bakla ki ba boman ki ba kanja perthei ki ba yalam sya ki jing bom riu blai bat ki jing persya blai ngaduai naga benta ki to ki ba ngap i ka ktin jomi haga ni kapor ki ba kwa shisha ban syakri yame ban imriu blai ban ya haga jing shisha ka ktin ga jomi sumari ki try naga basneu bat try blai sanduri ki jing im jongki bat try kin ya haga lenti ka badai namar ka ktin jome ka ong don kalenti ka imat bet yo priu Henry ka bakut jongka ka dei ka jinjot pelaj try na kata ka jinjot pelaj try na ka jing sya syukur nga IT ka ni ha ka kti ka jome ko try ker kui ki bios ngawi ka ktin na ka por ban kia ki bapang ha ka met pan pai ki dot nut jo ki babon sya le dei ko try burom jingu nga ai sya me ha kerteng Jesu nga duai amen do blai un ker kui pi